Kumsi benta ban penolong ya kajing temu ke belas lembah kajing angnut jeng kipai ba nong syong snong ba kecela meglia sasisien kan yop diang ya ka syong suk syong sain nakaliang jong ka sorkar kala pediang sobha ya kajing angnut bandan kajing ekran yesuk hapadeng ka seng new trap National Liberation Council HNLC bat ka sorkar klem dabu kendon ya kidkhot banwan syakami jeng ekran nakaliang musulong mil kruo ka tiar layo banikran paramarway bat menteri sorkar babat ya ketenat kampoyeng uba lakmen remboi ulai thu ba kini khindiat nai kaseng HNLC kala pediang klem dabu kendon ya sorkar ha ka baide bat kajing ikran yesung uba lakmen ula ai khubleiru ya arngot kiksiang kata uba pitar khar bami khmat na sorkar bat uba sadan bla unong mi khmat na kaseng new trap National Liberation Council HNLC ha ka baide bat kani ka jingkran yesung Kane ka proses kamde ka basdang mentah kalayat katukan nepor bat ka thong jong ka sarkar hi ka long bat wan rai ka suk ka sain hapok ka state ka jongi bat phila ban recall ba haki diki benai baladep nakaliang ka HNL siru kalapdiang ya ka ban wan ka ji kren bat ka sarkar klem dabu ya ki kendan bat halor kata nakaliang ka sarkar kala bu ya uksyang nakaliang jongi dia ba piskar IAS retired bat kumjuru nakaliang ka HNLC kala bu ya i ba sadan kebla ba inlong iksyang haka pedeng jong maki ban yakren bat ka sarkar te ka ka ba iba sadan bla ikren ha ka press conference jong i ka long ba ngi nak ka sarkar kumba phetip ka tanrahi ka long ba ka di bandon ka jing yakren ba ka jing yakren kan ye shakmat bat nak ka sarkar ngi ngimdon ka no ka kendon ka bangin bu ya kit khot jong ka seng bakin wan sya kamit mi jong ka kren den ta kadaw nangi nak sarkar ngi priang bat khnang ba ka jing kren kan ya shakmat bat kan poi sya ka thong te hakane kaliang nga ai khuble ya ka yakini ki ksyang bar arngut bat kumjuru na kaliang ka seng bat ka sarkar hi ba ka proses kaya syakmat barkan ya syakmat ngin kermen skem ba ngin poi syakathong kumai ketuang kubur tip yo snuru ba ti ong man kaliang ka sarkar pedeng kaliang komisi keladap ban tip spangkani keladap ban ikran hatu ka de jing syarata bong kidon kam ki betul na syakmat hakaliang ka sarkar pedeng na do manswan marbaya kan ne ngi khlemla nginum la ban le tang na ka state government ta ka information lane ki jing tip ngi ai pen tip na ka posh ko por bat na kaliang ka sarkar pedeng kam don kano ka jing ba ka jikren kan ya syakmat apa ini bat ke jing ong ba menta ban ong ban palak sui ki bakin rum kin mi lai do apa khang ba yo ban pentulu ni kam ka hatu na kaliang sarkar ke ka lat bakin sim ka sarkar ka sim ya ka rai ba ka proses kan ya syakmat bat na kaliang jongi khnang ba ka jing yakren kan ya ka sarkar kasim kinu kilat kilenti ba kadai banjai syakmat atoi ke jingrung jumi jukila na mikin rong kimi bala kat ko banang ya ke jingkran ngam kwa ban bataya ke jingrung ke jingmi handai pisngu thu hi lada kidon hakarung no ka jaka ka bakidon kinwan ke jingkran ke mot sarkar kan nembu kendan ai kuma ka lomut ai manta ki biru jonga si badan hakani kanong ba manta bai sa bandang ikran ne ngam kwa ban ya thu ya kata kanongut kumno bat hakanu kadur handrai to kum ki pajba kum ki briu jong jalla ngin ailat ya kan ga ji kren bakan ya syakmat kuma ka nu banai fe kadang sempor kan ga ji kren kum ga ji suthu ga jongpi ngam kwa ban batai halor sakan no banai ka thong hi ka long ba ngin poi sha ka thong ka ba ka ji kren kan poi sha ka bakut
tanga ya ka jing kren ya ki benai ngam kwa ban bu ya ki ski ngam kwa ban bu handai ka thong jengi ka long ba as early as possible. To pin agree ne amna kata ceasefire kana. Ya kata ka ceasefire kan ne kata ki niti kriti jong ka jing kren ngam kwa ban batai ya phi hang ne kum bang ong na ka por cha ka por ba ngam kwa ban ron ya commentary halor ka jing kren handai jaj ba menne I ba sadon bla ila kren hagilat pathakwa de ban panchkem ya kata ka jing ya kren kalonga den ta kadau nga jubab ya ka ba phikli mentah